Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka jinga kan art ka bashir khai kala wan mi hapadeng ka India bat ka Pakistan namar ka jingja ka balaja haka jaka jingok kai ha Pahalgam ka bahab ha Jammu and Kashmir ka jinga brio ha Pahalgam namar ka jing sandat guli na panggile no yakinong wan jingok kai menta kala keu ka pu prangot bat arngot na ki bayam ki dei na bari ka jinga kan art ka baab ban mi hapadeng ka India bat ka Pakistan ka dei namar ba dang hakini ki kindiat sngi balalej ukli do jong ki sipai ke Pakistan lani u Pakistan Army Chief u Azim Munir ulah keren pensiat haka wei na kijingalang dagbaong baka Jammu and Kashmir kalong kumuthet snam juga Pakistan bat ki sipai ke Pakistan kin ben yakinong Jammu and Kashmir bat ulah keren ru yaki wei pat ki kentien ki ba penya perniam hapdeng ki Hindu bat ki Muslim mentau menteri ketnat kampo ieng jong ke India u Amit Shah nang tahu clear do jong ki sipai ke India lani Army Chief jong ke India ki dan ha Jammu and Kashmir u menteri rang ba do kari u Narendra Modi ula pha ke jing skolem shiki lanat ki bayap ha ke ni ke jing sha thambor ha ki le no bat ula kit bok ru ya ki ba mensau nang tahu Modi ula pun kut dah ka baong ba ki do ki badan keti ha ke ni ka kampen triam kin yo ya ke jing bishar hok un skap jar bat un pelat setia ki Modi mentau dang don Shabari sha Saudi Arabia ula batai lut hau Amit Shah ke ke badai ban le ha Kashmir namar ba ke jingle jugile no kalalong shabapalat bat ke bai sangsot ban pet ikilanon kam hadian ka seng le no kabala tep kum ka the resistance front ka badai ka wei ni kishna trikam jo ka lashkar e taiba kala kam badai maka kabala le yakni ka kam pentriam haki video gi bala sapriang haki social media pada kilat pathai kubor per ha India layu I ya kasnam kabal linkin pat ki met yap ki bathia lengtar hamadan ha ka baki le no kila siat na phang khlem jingmap ya ki nongwan jingok kai ki bedang wan bam ler pengat Pahalgam ka wei ni ki chaka jingok kai ka ba itanat bat ka ba kring bha ya ki brio ha ka wei ni ki video la yo sngo ya ka sur jong ka long kemi ka ba ya thu ba ha ka por ba ki siat yap ya ulok jong ka kila ong ya ka ba kan le ya thu ya ni ka jingja ha menteri rang ba du ka ri India u Narendra Modi barok kilat pathai kubor nakeleng ke pathai menta ki phai kemat shak India bat kilami iru bon ki jingatai hakilat pathai kubor halor kamat apdeng ke India bat ke Pakistan